Saya sempat ngai kublai biang epi baro kiba tek Dr. Shan nakapos por ya kajing kini kejonga syapang kini ki dawai khasi lani ki traditional medicine ayurvedic de menta kasi ngan peni biang epi ya udi dawai kini kadai ka dawai ka barang wan thamai bana dang susna thamai ngampat juplat menu-menu Pawag ngalak dap peni hagitu kiwai pat ndrai tu kiwai kidai ki jaj da kiwai ki jaj dawai ndrai menta pat an peni biang saya kaneka wai ka dawai kaneka dawai kadai na kamta ki jingpang kentai na kamta kiniki family tonic problems kumki na kamta kiniki bom yo khun lani kini kiba don sis haki plasong kon nangta kini kiba su pathar haki jinglong kanthai haki porba boy banai nangta kini ki bom yok khun ro ngal ai da kini ka dawai nangta kini kiba bomong haki plasong kon kumta terter but kamtam kaba kongsan tam galong ba ki babun balang kilong nakamta kini ki kanthai ki bablet ro nga ai da kani ka dawai nangta kini ki ba kini ki ba the bali babon ki kanthai ki ba long bi kumtu ba long the bali hadin bla dat the bali umtu ki don ru ki ba su ki don ru ki ba dai kumtu ke ngan ai da kani bat kitu ki jingsu ki jongki kin jambai bat kin rangat bai ti nakamta kini ki dawai ai tang nakamta ki jingpang kan thai bat khamtam ya kitu ki bom yok khon mo namar ba kidon ki ai ha ki plasong khon ki jongki kila bandon knyang lani kila ban long blade kumtu aturu kam kadon ka effect nakamta kini ki kan thai bat kinom yok khon te nakamta kitu ru ngasumar da kani ka dawai rengkat bat kiwai ru ki dawai la kumdu kumba saw lani sanjak ngahap an ai ya kini ki jimpang kan thai te hoj ha kini kisni ki bala dam nga ai ki bilor ki bahe kumba sile tar ai lani sitang letar lani utu bilor umrupa ba shipau ke kadawai kala rem namar ba ki bilor ki he ke kadawai kala bon te ngahap ban keng kador ka babiang ndrai menta pan ngala penduna ya kador kumba nakisi kilo ngala ai kumba siteng pawai ai te kalong stang ka donation sanspa lanin ruspa kumta ter kat kum gi jingpang te napteng jong ki barok khoj ki baduk ki ba suk ro kila yo ban di ya ka dawai ka chonga kumba phila komen ha kini kisi ki bala dam te tang kita hi kublai shibun ngin saya kendu pan kesa phone sa kontak yanga au nombar mangan sabu ha ka description ha por banga pelaj ya ki video ya kapor ai dawai ka chonga hangte sadeo kalong nyew stang mun step hadu rbg janmet bat man ka singi ngadon hangni hanong spung west kasil district bami na shillong hangni kapoi shwa kanong spung sapoi hanong stan tingadon bet hangni hanong spung man ka singi bat kawai ka yeu ka banga la thmu ban lek kalong hangte haryang do ka singi sing tho ding ka de ka singi orang do te kibana sharyang do tin sapon yanga bat endang ala yo dukan ngan seperti biang yapi tangkum tahi kublai shibun ngin saya kendu pat ha kawai pat ka video kublai shibun